ki bos saw jong sarkar ki bla tip kum kali saw ki bla aiwai sha khun hun ba pher ban panyai yaki kila kala manongra ha ki jakabo ha kleng jong gane ka sor shilong kawai na ki jaka ki bla bo ekni kali saw kade hanyo mer hajan jaga her helicopter ki spaisuin ki bala set ha gane ka jaka buntali kila jot yagane ki bos la set ro hamoblei maupat maulai mokonro hamau yong rim bat halang gerding kini kali bobon wat kitiar kali la shalau hak bru ki bomla bantim ki bos saw ki badang yat ban kamai mda ki don stang khndiat tali kini ki bos ki de ki bala ai da sarkar pedeng syak jela bat jela mi khleru khala yo ya kini ki bos lamba ka skim JNNURM